Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kasengku CE Society Balang Presbyterian kalapelong ikatayo lekmen lane ka Youth Sunday Youth Week kabala play perdano menta kasengi ka arpunyo tarik unailor arhajar arpuway da uba aibor lingdo rang basnong kasnong umkay kumukongsan kajingtmu bala penlong ikatay katayo lekmen jongki kuon samla ka Balang Presbyterian sengku kalong nakabenta ban kring gi khon samla bat ban manra ru ya ka jingya teli jong baro gi khon samla kiba hapo ka sengku CE Society ha kate ka program tayo lekmen jong ki khon samla ka Balang Presbyterian sengku ladon shibon ki ja jingi lekai lane ki program ka ba ki khon samla kin shimbenta ko ma ki jingi lekai sport ba pher ka jingi kop ruai bat shat ka Bible quiz bat debate competition bat ki way ka banlong menta baro sitayo bat on penkut lane penha perda ha ka artarik upanai risau kum kada kajing snok tilang nak liang ukongsan ulano senyang ru daga song pisa sya ka sengku CE Society ha katay ka sengi pli ya katay ka program tayo lekmen la pen ipu iping bat pen songshit da ki jingshat bat ki drama bala ai di ki khon samla ki riurangba bat ki longkme jong ka Balang Presbyterian sengku la sakhilang da ki riurangba ki longkme ka snong sengku bat ki nong yelam balang bahkan program kendon ha sengku ngasio don ha gawe ke jaka kita ki tenang ngamui dursu mangadon hang ne ha sengku ngasio bahkan deka jingle ke jing rakhe ya ke yutwek hang ne sengku ngasio bahkan ha gawe pat ke jaka ngamla ban mudur ya ke jing lam bestat jong pi bat sio ru ban aingo baki ne ke baro ide ke jing lam bestat itu boleh kay kebang aqua yang kawan ong si kentin balar kentin kiba don hagde kiba jan hajngai resgeu ru yang kenai tendong ke jing sawa kamtam ni kun samla bangi penlong yang kenai program ka kebakong sanhi kelong ngatip bagade ke jing wanra ke jongki ban yalong kawe ka jing long siteli ka jing long siteli ki kun jongblai kapen pau ko burom upris apercay ki barok kapercay baka jinglong siteli ki jongi hangne kiwe kin yo I sakiwe pat ki jaka bunsing nga ong ye kini kentin kajing sakri kajing long kawe kajing long siteli wat ai kan kut nok tang ha ki sok ro jong ni mane kata kadang ke mga kuat ya kapan ong wat ai ba kata kajing long kawai kajing long sisur sidur kajing long steli wat ai bakan kut notang haki sabun ro jong dehi mane namar ha po kaji yeseng habang idon ha kahing mane ngirwai da kaju kaji ruai habaduai uwe barok ye kurip lang kamut ngidon kawai gasur ngidon kawai gasur wat ai bakan ke jinglong kawe ke jinglong steli kan kut tang hai sabun ro jong kaying mane Henry anda bang lami sabaru ai ba hinra katsa bangi yai ngiyang hangno bagi don ngira ta ke jinglong kawe